Ngai ku Blei pi baro aka kerteng ke Jesus Christ. Ngai ku Blei pi wei pe wei. Deng sngo bahai pi ke besngap ini ke jikai ini ke por. Ku Blei shibun ke por ke pi klo ben sngap ini ke ketin ke jo Blei. Ngit skem be ke ketin ke jo Blei ke pi yo sngo ba ya yo sngo. Thau thumai pi ke pen klan pi ke jingdei ke jong pi baru Blei. Ba ke ketin ke jo Blei ko ong ba ke jingai ke jana ke yo sngo ba ya yo sngo ke ketin ke jo Blei. Don kam ban ya yo sngo ke ketin ke jo Blei ba ka jingai hapo jongi kanang klan. Namar ke bangi yo sngo ba yai yo sngo katahi ka bangi ngin ngai. Tika kubor ka banga kwa ban sam pedeng jong fi ni ka por na ai ka teng ni ka kubor ka long. Ka dohnud ka pynkhreh. Ka dohnud ka pynkhreh. Na pensionong rem ni ka jikai na ka kitab proverb ka long ka khan riu ka dekat ka Nyngkong. Dong ini pudi ayu ka kning ka jong Blei ka ong hagri ka por. Ka dekat ka Nyngkong kong kumni. Ka jing pynkhreh ka dohnud ki dei ki jong upriu. Henry ke jubab utlihet ke long na utrai. Ke jing pynkhreh ke dohnud ki dei ke jong ubriu. Henry ke jubab utlihet ke long na utrai. Haba kren ni ke jing pynkhreh kam dei tang ban pynkhreh ya ke sermon lani pynkhreh ya ki kubor. Wala de kata long ru ke bedai Henry ke ni ke jing pynkhreh jong ke dohnud ke dei ke jing pynkhreh ya ke jing im ke beman la ke Sngi. Ke bangi de ben im nang ni sekman. Kamu ayu ban pynkhreh ban pynkhreh kabut ban pediang ya ke jing shisha. Kata ka de ke jing mot ban pynkhreh. Jesus Christ wa nga ngalong ke jing shisha. Ke ktien jonga kalong ke jing shisha. Ban pynkhreh ko mot ban pediang yo Jesus Christ kumunong penim ha ka don ko jongi. Paringi pediang yo Jesus Christ ka don ko jongi. Kata ka de ke jing pynkhreh. Ban pediang ya ke ktien ke jong Blei ha ka don ko jongi. Kata ka de ke jing pynkhreh. Namar ke ktien ke jong Blei kalong ke jing shisha. Nagadaw ban siyam ni ka jing shisha. Kadaya nga pi ban puli bat ban wat. Nagakatin ka jok Blei. Day hagakatin ka jok Blei. Kadon ka jing shisha. Bun sin pitip na kini ka ba pensoy nga pi. Kamtam ya ki ba syakri. Bun sin ni puli ka Bible tang ban yo ban pynkhreh kubor. Tang ban yo ban pynkhreh sermon. Henrengan ong pi. Tongin puli ka Bible om tang ban pynkhreh ki sermon ban pynkhreh kubor. Ya ka bangin kren ki Jingiasyllok lan ki Jingialam. Henry tungin puli ke Bible na kabanta ban besar bahaya la ka jong ka sim ka jongi. Kata galong ka bokongsan. Namar bun sin pitip ni habangi puli ke Bible ni lap ya ka jing shisha. Ni lap ya ki betmai. Ni tip sibo ni ki bekin sa sim. Kapelong ingi bangin kwa ban kren kuborno na kata ka bangi puli ya ka ketin ka jong Blei. Hoy kalong ka badai habangi puli ke Bible ni lap ka jing shisha ni tip sibo ni ki bekin jaman sim ban ni doni ka jing tu ban yalap ban hikai shikiwei tam kata kam dei ka ban wan Nyngkong wala de kata galong ka badai Henry ka ba wan Nyngkong galong dongin puli ka Bible ban sa jing bam ba yala ka jong ka ban sim kata ka di ban long ka ban Nyngkong namar ba nagaktin ka jong Blei ni tip ka jing shisha ba kata ka jing shisha ni de ban pendap ya ka hapo ka dohnud ka jongi ba kan long ka jing bam min sim jongi Bada kata jing sishangin man la ka Sngi. Nagadaw ka por mynstep. Kamdi ka por ban wat kubor habang ipuli Bible. Ka por mynstep kadai ka por ban besa jing bambaha yala ka jong ka minsim de ka jing shisha ka ktien ka jong Blei. Mynstep kadai ka por ban wat yo try, mdi ban wat kubor. De ban wat yo try mynstep. Ba hading kata habab hipuli bahaya ka ktien ka jong Blei. Bada kata ka ba pitip, kata ka ba pi syampang, kata ka jing shai ka ba piyo. Nalor kata ka de yang ipan ban sam siki weipan ya ka bangi ngitip ka bangi yo jing shai ka ba arpat ka ba kentop ha ka jing pynkhreh ya ka dohnud ka ba mon ni pendem ya de ha kata ka jing shishapan kata ka jing shisha ka bangi layo sngo ka bangi tem da ka bangi puli ka king jong Blei ngile ayu mentapan kata galong ka de yang ban pendem pat ya de ha kata ka jing shisha pitip ni ka wen ka jing riam ka ba kraw galong ka ni bangitip sibon Henry hagaban pen kokngu ni kokngu tang kendiat pat pin puli ka sitiu Jacob kalong Nyngkong ka khat ka ar pu ar wat long pi tang kidong sngo ka ktien Henry kinong le ru ka ktien da ka ba syukorno yala de bun sin pitip ni ladangi long tang kinong sngo tang kinong puli ka ktien tang kita ki batip ka jing sisa om ki ban pendem pat ka jing sisa kau mon ladangim pen kokngu yala de ka ktien ka jong Blei kau mon ni syukor yala de don bun ba ki bangiat dujok yala ka jong ka jing jong ki de namar ba ki syukor dala de yala de
namar baki tip ika jing shisha henry ki bu teng bat ban pendem yela de haga ka jing shisha namar don ki bayalap sepang mausiang henry yela de pat ki teying halor usyam kabamut don bon ba ki ba iet ban yalap ya gospel ki yalap sepang Jesus Christ henry yela de pat kim Jingduwai yala de pat kim ju pen ko ngu yala de ka tin ka jublai kisu e tang ban yalap sepang ka tin ka jublai ha ki wei pat kisu e tang ban sekri ublai don ki ba iet ban lek bahasa ke jingeseng henry ban iet u Jesus ka duna ka jing iet ublai kisu e tang ban sekri kisu ngobang tang ban sekri kabamut kata ga di ka jing syukor yala de kata ga di ka jing bom pendem yala de ka mon ka jublai henry ban pynkhreh kabamut ya ka jing shisha ka bangila tip tongin pendem ha ka jing shisha namar ublei uat na ngay pi ya ka bagin ko ngu yu ya ka bagin le ya ka e ka ba u hakmat jung ublei mdei kat nong ila le kat nong itip ka jing shisha hakmat jung ublei ka dei ka jing ko ngu ublei amsul pol ha ka shiti ka jung u she ka Ephesus wang tolong pi ka ba shempang ka mon ka jung ublei ka wot tolong pi ka ba ko ngu ya ka mon ka jung ublei ublei kwa yang ngay pi ban ko ngu ya ka mon ka jung ublei don buon ki bakwa ba ublei un yalam ye ka jing em jungki ublei un den ye ka jing em jungki ublei un kerkhu ye ka jing em jungki henry ha ka ban puli pat ye ka tin ka jung ublei ki jaitu ki bu teng ki mon ban puli ka jung ublei kim tre ban puli ka tin ka jung ublei nanoi pi kumlu ti ublei un yo ban yalam ye ka jing em jung pi la da ka tin ka jung ublei kam don ha po jung pi ka jing shisha kam don ha po jung pi namar ublei u yalam pi da ka tu ka tin ka jung ublei ka badon ha po jung pi da ka tu ka jing shisha ka jung ublei ka ban po jung fi ublei yo ban le ki kamba ka jing im jung fi da ka tu ka tien ka jung ublei hi ka ban po jung fi ublei yo ban kerkhuru ka jing im jung fi da ka tu ka tien ka jung ublei ka ban ka don ka jung fi na ka daw puli ba ya ka tien ka jung ublei don bun ki bakwa ba yo sngo ba ublei Ukraine ki da ka baki lek se ki Jaka ki badon ki prophet ban ngap ayu prophet lane ayu nong yu thupa un Ukraine ki ngan ong pi la da pi kwa ba ublei un Ukraine pi puli bahai ka tin ka chung ublei tin ka chung ublei ka ban ka don ka chung fi da ka tu ublei un kren ye pi naganau ublei un kren da ka tin ka chung ka badon ha ka don ka chung fi ublei un ajing start ye pi da ka tin ka chung ka ban po ka don ka chung fi ublei un le kamba da ka tin ka chung ka ban po chung fi la de pi kwa ba ublei un kerkhu ka jing im chung fi ublei pen man bahai ka jing im chung fi bagai ke ba phile kan man baha nang ne shakmat ka jing im chung fi aga kitab sam ko Nyngkong de khot ka ba ar kong kumni so to briu u ba jing snow ba jung u kalong haga ktien ka jung ublai bad haga ktien ka jung ublai upar khat snya sngi ka ba mun utaw di briu u ba puli ba haga ktien ka jung ublai u ba pendap ba haga la de ka ktien ka jung ublai u ba yai u ba ko ngu haga ktien ka jung ublai bad ka bible kong ba ke ka bu le kan man ba pikir mau ni em haga kitab Joshua ka long ka ba Nyngkong ka de khot ka ba pra ka ong kumne tongi ni puli ka ta ka ong wat ai baga ka kitab ka hukum kan jano na ka sintur jome henry men yai perkhat ya ka senyas ngi khnang ba men yo sumar bat ban le kat bakum ya baro bala tho haka na bakum ta men roy hala kalenti bat kumta men man bha kumta men roy hala kalenti bat kumta men man bha kata di ka jing kwa ka jongi ro ngi kwa ban roy ha kalenti ai ka jongi ha ka jing em jongi bat ngi kwa ban man bha henry ublei ong yu Joshua ong kumni wat ai ba ka kitab ka hukum kan ja na ka sintur jome kaumot ka tin ka chomblei ka deban mi bai na ka sintur jome te kumnu ka tin ka chomblei kan mi na ka sintur don kam ban penlang shwa ya ka tin ka chomblei ha ka dohnud ka ublei ong yu Joshua ai ba ka don ko jome kan dap da ka tin ka chomblei kan dap da ka jing shisha khnang ba na ka sintur jome kan slei ka tin ka chomblei khnang ba ka jing im jome nang ni sha khaman men roy halagalenti men man ba na ka dang no pi pendap bahaya la dia dekat jing sisa kata dekat jing pynkhreh pendap bahaya la dia dekat ketin ke jing ublai bat ko ngu ru haga dekat jing sisa ko ngu haga ketin ke jing ublai ke jing mi kalong pin roy haki ke baro bat pin man bha ong ke ketin ke jing pi ga ni dekat jing pynkhreh ka jing pynkhreh jing kalong pendap bah dekat jing sisa ke ketin ke jing ublai ka don ke jing bat ko ngu dekat ketin ke jing ublai ka jubab ka dekat jing ublai ublai jubab haga baga jing em jung pi kan roy kan kiu kan job kan seiso pin man ba hagi liang baro ya daw ka jing pynkhreh ka dei ka zonga ba jong pi wadong ba ni ngam la duai wadong ni ngam nang ban puli ka bible ni ngam small thu ka bible henry puli ka king ka jong play but let ka Jaka ki ba pi jo small king ka jong play but ngap hai ka king ka jong play kata de ka jing pynkhreh jong ka dohnud
tong ini pek nuk sa balai ngi don kamban pendap bahai jaga ketin ke jong Blei hapo jong ni nama don bon ki briu ki sa ka lingo hapning juga jing nama kim don ye ke jing sisa hapo jong ki e banom sa ka lingo tongin pendap bahai la de ke ketin ke jong Blei ha ke jing ke jong ni pe yu Jesus Christ ro kan ko por ka bala pensoi udu soitan wat u Jesus kon jong Blei u soitan u klem riu klem salia u Jesus wan bai ban pensoi u Jesus Christ wan ban ong la tho ha ke ketin ke jong Blei wan ben persoyu Jesus Christ daga ketin ke jong Blei en reu Jesus ong nabala tho pat wan u Jesus Christ ru u job yu setan daga ketin ke jong Blei dei namar ba u Jesus Christ u badap daga ketin ke jong Blei u David wong kum ni ngala recop ye ke ketin ke jong me ka dohnud jonga knang bangan omle pop ngano pi ke ketin ke jong Blei ka berapo jonga jong pi kata hi kan tulongi bagin job ke pop karang ke jing ong kong kum ni ka pop ka pensange ingi ban lech ka ketin ke jong Blei bat ka ketin ke jong Blei ka pensange ingi ban le pop yanungin jet yangin jet bai ya ka ketin ke jong Blei bat pudi bat ban pendem yala de ha ka ketin ke jong Blei knang ba in job ya ka pop nang ni sakhamat pinu i ki kamba ki bo Blei un le ke ching im chupi u Blei un jubab ka wan no Blei de namar ba phila pynkhreh lupa ma pi pendap yala de ka jing sisa ka ketin ke jong Blei pi pendem yala de ka jing sisa jong ka ketin ke jong Blei nganoi pi u Blei un jubab ya ka jing im ka jong pi u brin kun khui pi lengban ne ka ketin ke jong Blei nagam ta ka buram ka jong Blei amen